Khasi to Garo translation. Kumno khot na sin ye Kiba ying asam tanya pechakman. Imei ktien Khasi jong ktien Garo ki ong ai. Papa ktien Khasi jong ktien Garo pat ki ong baba. Uba alane men ktien Garo ki ong dada. Ya uken men jong kalok ki khot u boneng anta ka kong ne ka men kuntai ki ong abi. Para shinrang ktien Garo ki ong jong. Para kuntai ktien Garo ki ong nono. Ya ukpana ki khot awang ya kamena ki ong ade. Imei id ktien Garo ki khot daka abo lane ambi. Yo pai ki ong achu. Yo kenyi pat ki ong mama. Yo pakharu ki khot dau mama. Ya inya ktien Garo ki khot mani. Ya imei kharu ki ong nakajui mani. Ukong ya ulok jongkan men ki khot gumi. Ya uken umru ki khot gumi. Ikong ulok jong men ki khot buci. Uken ulok jongkan men ki khot gumi. Uken ulok jong kepara ki khot biu ne boneng. Persa ulok jong u ne kakun chawari. Persa ulok jong kakun persa pat ki khot musa. Kun persa shinrang ki ong khot angri. Kun persa kentai ki khot namchek. Kiau kurim ktien Garo ki ong niotang. Yo thau kurim pat ki ong obte. Yo paralok ne ka paralok ki khot ne ong repeng. Ya ka kurim ki ong chukpa. Ya kurim pat ki ong segpa. Shitanga ki ong juksisa. Shijur ki ong jorasa. Shipara kentai ki khot abisa. Shipara shinrang ki ong adasa. Shikpa shikhon ki ong panengsa. Shikmi shikhon ki ong maknengsa. Kun ksiu ki ong suthang. Ong marchong ktien Garo pat ki ong angkoti. Shiken ktien Garo ki ong gumisa. Shikong ki ong buchisa. Yo kun shinrang ki ong depante. Ya kun kentai pat ki ong demechuk. Yo samla shinrang ki khot nya bisa. Samla kentai pat ki khot mechuk bisa.